Kajing pen praya ki chimni bat kiwe kijing tay jong ki karkhana san renga do yong ni coke factory bean labu thong badai ban pendap hapo ka arpau tere ku naitung arja arpulai. Ka sarkar jala lengba ka kerwa khubor la yathu ba kajing pen praya ki chimni bat kiwe kijing tay jong ki karkhana kalas dang nadu ka pra tere ku naitung arja arpulai. Lightly la dapan penpra hadu ka spau tere ku naitung arja arpulai la ong ka kerwa ka bala benrap bakat tu kat ningot kibrio ki badon kiti hak ba penyat bi anya kini ki karkhana la dap ban itu bat la dap ru ban kem yaki ka sarkar Meghalaya kala shimya karai hak ba yadai bat ka jingmi joki karkhana bi anya ka jalla bat ban penti kena ru ban bot renti ya ka hukum jing betha jong ka Meghalaya High Court Kakurwa kalau ong balas dang ban le dak bating ya ka jingseng be an ya ki karkhana hau bunai no pra arja arpuar dak ba pha khang khardap ya ki karkhana bat ki balas dang ru ya ki kam ki jam ban pen pra ya ki beehive coke oven ban pen tikna bakin omla su ban beteng ya ka jing trai kam kini ka kam kala beteng na do uyayong arja arpulai ha ka bala la ban rating khong yak ne ki kam be an ka high court kala betha ban pen pra no ikite ki karkhana ki bala pen trai kam be an bat ban lap ya ki nong penya ya ki karkhana bat ban pen shitam ya kita badon kiti hakini ki kambian kajingrat dingkhong ya kini ki karkhana bian kade ka sien jam ka bokong san na ka benta ban la ban pen orlong ya ka jingthmu ban ya da bat ban pen ne pensa ya ka mei maryang bat ya ki jing im bapher la pen pau ka kerwa ka sarkar jala kala kentu ya barok ki nong song snong ka imlang sa lang bat ya barok ki badon benta bakin kersan bat ban ai ka jing trai lang bat ki bor sarkar ha ka jing ya chekmat jong kani ka kam khanra